Kubor nakaslem jong unongsan hima. Katanat sangkai perthai jong ka surkar jala rengkat ka dorbar snong maulai moyong rim. Kelami pajba mentang kasngi ka arpui tarik kelalangkot arjar puai. Balik pen khujno yaki jabo jaban ki balaju berat pathar harut ka surok ba shillong Guwahati ke bala pen snudur yakane ka jaka jongok kai perthai ni ka viewpoint ban pitkai ya ka dam umyam. Kajengmi kini ki jabo jaban harut kane ka surok ba kedai namar hagi ni ki shipabnai belakang yakane ka jaka jongok kai perthai nomor kajeng don ki pulit pahara ban pet bina ya karung kami ki breu ban perkeng banyada na kajeng poster uknyang jingpang COVID-19 handai nandu bakane ka ketem jong ki pulit kam don shu kumta ka snong moyong rem bat katanat sangkai perthai kilaj ban pen khujno knang ban wanra biang yakane ka jaka ka ba itanat hakne ka sngi ki volunteer kilayo ban pen prano ya ki kato kan ni ki dukan ki belajar rathai ki bela shubu kai haladat jong kane kanro mat ya ki badang sa ka snong kan saweng no suki kenang ban pen keluj ya kane kajaka jongok kai perthai tourism department ha libat ni ha terus ngadi ko bi tourism officer ti ka jiktu kalong ba kajaka ko kani ka jiga kalong ka gateway saka nongba jangi ma seslong te ba wi tar ba ngang lapli ka tourist ki yat lembanang ni ki buon ki beri ki wan se jangi ma ki yat lembanang ni kajaka te ngi ba kini kisi kalong kajaka ka bajabu ba dei te hadin ka jingi ki complain bat kumjuru ba kali ka jaka ba ki wan ma ki tourist te ngi kom ka department long ni kwa bakan bagin penku ya kini jingi spelong ikija clean drive dekat bat ka snong ba kadang ka jingi lang ka snong ibu ini kija cleaning drive penku ya kini ka jaka kan kata kan kini ayo kadi kalong ka jingi lang nakali ka department ka snong bat kumjuru ka team jiwa kadi ka maha maka jing pajon mo kadi ka snong ka tate pajing yu jongi kadi bitik tangman bu ya ka cleaning drive kadi ka yu kadi ngila IT kadi kalong kadi ka infrastructure ni kala ngilapen sana kadi ka department ngila IT ha ka snong jing penya jong snong kata kadi ka jurisdiction jong snong mata katu kadi por bangradon katu ka check git jong na for district administration katu bilapan clean DC office kadi mawan kitu ngi bagaladon ka long bangi ba kata ka jaka baga ngi apli ngi turis tinggi yu kan ngi bu ka jing penkhut kan kan ni tanat dia kidi viga bana shalong ki don bar ki ba banabar ki wan mo sinamat makadi ko mga ong pimena kadi ga gateway sa nong ba mo te ki tourist boro ki tourist ki bawan ki bon sa ki bomot banwan sa sor snong jungi kini ki her so sangi so ni te ketamut komot ki tourist ki tu lama ki banabaru bar ki bana snong ru kan keman ha kan kata lain nomor baharin maka bakal aku li kadang kham kring shu kan ki ba tourist ba ki local umjo how new viewpoint bodan matati kini tang you new view ning jaka bangi dan matawi umdan dukan dukan kidi di showroom kan pejo matai tingi bagi giron bi tang hani ki video ki bayang viewpoint kan mar siste te bon bagi menai chot maka jaka yang kali bagi sangi ani api yang bon wi pe nang ni kan yang sorbalang do no pir Thomas no jongka moyorem entah sin nakaliang jongi bat nakaliang jongka tourism department kat bat ka Thomas no moyorem nya sim yang ni ka nomor ba ngali inadu ka lockdown mi klamyo ban ya pengkhuj te han ka step o menta yo e kalat ban ya pengkhuj lang yang ni ka tourism ngali iba nakaliang jongki nongjo kai perthai khamtom ki ba ye ya ka meklia bat khamtom mi kani ka shalong jongi te ngali idon kam ba ngin hap pengkhuj no kan boros kata nakaliang jong ka tourism suwa ka to lockdown kala han obat mi ka snong te ka khoi suba bar khoi pe hi mangi na snong te kawan no lockdown te nakaliang jongi i khamyo shu ban pe ya ka khoi ka suba nomor bakadong ka covid checkpoint hang thia te mentang singi pat nakaliang ngiyo ai kani galat kan ban ya pengkhoi nakaliang jong ka tersim lukat bat ni ka dor snong mentang tayo artayo le tayo widang wengi kan ya kilabon Kilayodon ki terus ki bawan keleng ki India hi ngatrai wat nabar jong ki India ki don ki bala ki bangi nai kendo ki bawan juga kanang ni kini dukan mdon try ki ba seng dukan hang ni hi ki shulong bean ki bam klemyo e ka permission national ki klemyo e ka permission na ki try cakaro buan kadang ha opo peldiru kadan hi te nata kadaw ba kibawan song ni kislong nganut matong mentar kilong bean ki dukan hi jan baro ki badan ni slenter
kiba kilong kami ya permission kan atau ru ngipet hina kasnong Henry ya ka maintenance baru khoi ngile nasnong buat ya ka kading sna ya gini toilet kedai nang kaliang jongkot terus department hadin nang tu wadap sna kadon ka agreement rungkat bangi kasnong hadin tu kisah hanobar pan sangi nang tawan pet ya ka maintenance ni baru kan ya mentahi nak kaliang jongi ngimpat sya nak kaliang kasnong ngimpat sya nomor ba nak kaliang jongkot terus kadon ka plan bakin sna lada kita jaka ki ai kin sna kanlong benom wit yakini ki terus kibon terusim kibon juga kai kan habang ya pet nentang atrai wat pi pet atrai ka takta iki dong juga ka kan kalong ki wit pi ki long kalong jabo ki dua ki ka ki plastik ki ka ki long kami tenat syuk kan